Nagliang jong kabalang Presbyterian mau pram ngi pediang sungubhai pi baro nadu ki parngait ki biet ki parlok ki perjor baro ki bujiapet ya kini ke program jong kabalang lengba kini ke YouTube channel ingat skamba ublei unyo ban kerku lengba jong kini ke jing mani ba ke jing syakri lang ke jongi ya u lengba jong kini ke por ngi ai hublei pi baro ke kerteng ke kebetiang bat ko bedon bor tam ko jung try bat unong pen jongi uci sukres ngi ai ngu ya ublei mawat apreng kini kisngi ki ba kisngi ki bangide ban yat lengba bat watla ngim shimyo ya kalat bangen syakri ya ublei ke yeng ke bakentang ke jong u pan ublei ula pelingi kini kalat lengba kini kikor kibor kijing start ki ublei ula ai ngi ukon benreo mangin yo ban pendan kam na ke benta ban syakri ya u to ublei yo ban kerku ye ki benta baro ki bing siyo ban pendap nadu ke besdang hadu ke bawai no ke jongka syabngiat syaprang tin pendam ki jing tuai ko blei ku kpa jungi ubah peneng ngi khat kerpat ye ke jing dan rengkat badia ke jing yalam ke jong mensim bekhut ujang ma hai ke benta baro ki bing siyo ke ban pendap lemba jong kini ke por ai begin long kum ki jing kenya ki beem ki bekhut ki banda ki usat akmat ka khat jong ke jing isnai ke jong ma namar ke kertang uci skres ngipa amen ngini petenge ke jing syakwi ke jing yo blei da ka bangin ya sok lang ke jing roi ka balai spa khandai po khandai lai spa khandai po khandai mensiam jonga nang let kilom ki badang sa kimlong kham kraw ya kiwei balala jing syap ting bat bom ngat ki ju pen ngat yanga baki basa kilong kham kraw ya kiwei ki jing ma ka jing roi ka balai spa khandai po khandai Sim jonga nang le ilum ki badang sa kim long kham kraw ya ki we balala jing shep ting ban bom ngen ki ju pen ngen yang am baki basa ki long kham kraw ya ki we ki jin mam ka ju ka bor kaju kaktin jing im kajing ai kajing edru hau namen barim jing tlot jonga bunjan jing tung idong ngarung ya ka jing ai na buneng jiu nom kim la pendu Haswa bengin ya let lang ke jing tuai tong nya ngap bat syak skor kat tu kat ni ke benta na ke ketien ke jong blei ki ban long ru ki benta ki bangin sayo ban ngap ban syak skor ya ke jing slok na ke ketien ke jong u ke jing puli na ke ketien ke jong blei ke long na ke kitab ki jing khen ke lenong ke bakhat lai ke dekat ke balai pho
haduk ke balai pulai, kum juru kalnong ke bakat saw, ke dekat ke bahendriu, haduk ke bakandai. Ketien ke baong kum ni. Ukalap di ula pun sengap jar ya kita ki beriu hakmat Moses. Ula ong ru tu ya ngin yalet kiu si sendan. Ngin job ru ya ka. Namar ngila biang-biang ban job no ya ka. Hanrai kita ki wei ki beriu ki belai let kiu lam bat u ki lai ong. Ngim dan bor ban yalet kiu yalet persyak kita ki beriu. Namar ki long ki bakham klan yang ikan. Bat ki lawalam ya kejing benar basniu haki khun Israel syapang kata keri ya ke bakila kami sentiat. Kida ong kata keri ya ke bangilayat lengba ya ke ban kami sentiat ya ka. Kalong keri ke babamdo ya lagi try snong. Ki beriu baro ro ya ke bangi layoi haka ki long ki bajrong kerenyang. Hang taru ngilayoi ya kita ki rat ba ki khun shenrang u anak kan. Ki balami na kita ki rat ba. Bat haga jingnyau jongi ngilalong kum kiput, kum taru ngilalong haga jingnyau jong kide. U Joshua ukun unun, lambat ukalap ukun ujapuna. Kibana kita kiblay kami sentiat ya kata keri, kilakat ya laki jan. Kila keran ya utau pat lang baro kikun Israel kidaong. Kata keri bengilayat lang baban kami sentiat ya ka. Kalong keri kababha sikat day. Ladau try usngu bahayangi te un yalam yangi sya kata keri. Un airu yaka hangikan. Keri kebeslay da kedot bat kangap. Tang bapin om yalek persya yu try. Lem ni wat siap tiang pi yaki beriu jang kata keri. Namar kilong kupu yangi. Kajing yada yaki kalakan riak no neki. Handrai utrai udan lam bat ngi. To wat siap tiang te yaki. Ublay un kerku. Ya kejing pulih na keketian kajang nganya pendam hagi jing tuai. Ku belai ku kupa jangi ubah beneng. Ublai ubadap da kejing iit bat kejing isnai. Ublai ubadai lembah kejing iit ke bapala kejing iit ke bamayan kejang ma. Mangilong kumni ku mangilong mentah haduk keni ke klip mat. Ngai ngu yami ku kenrat namar bamladan rengkat. Bat bamlayalam ya kejing kejangi. Lang baki sngi ki por ki balalet no. Hoj hapdeng ki yong ki lang thari jong kejing ki bangi day ban yat lang ba. Ban kekti kejami kam shimla lengkat. Ban ri ban sumar yangi kan kopa. Tribe isnai. Ngidwai ya kebamen dan rengkat lembat ngi. Kumni kebas dang jong keni kejing syakwi kejang yamma. Bagi benta baro ki bingin seyo ke ban pendap kan kopa. Ken long ki bap pediang hun hakmat kakat jong kejing isnai kejang ma. Tribe isnai hakni kopor ngiken mau kerpang na kebenta kinong yalam ken kopa biet lagalong hakiri jong ke pertai baro kawai hakri India ke biit ke jongi badagani ke jela ke jongi men yalam ki men ai ki ke jing start ke bet ke bor bakin la kumnu ban yalam lagi jong ki khun ki hajar ki jong ki tribe snake ngiken mau kerpang ru hakni ke por na ke benta Kitu ki badan ke benta ke bahakmat hoj ablay ban ai ke jing syakri hakini ki sngi ke bamenta ki frontline workers ki bor pahara lambat ki wei ru kan ko pabit kersyan bor memeki ai bor ki ken ko kenrat baga jing tray ke baki ki tray ken la ban tray mat bat mensim na ke benta ban syakri kan ko pabit yalam meme ablay hakini ko por na ke benta ki khun jong ka balang ke jama ki banget ki jama ki ba hapadeng kini ki sngi ki badap de jing syap ting bat ke jing du jing kerman na ke jing long jing man jong kini ki sngi ki ba menta tribe isnai ngi dwai ke ba memen ai ki ke bor kan ko kan ran bakin la ban yat syaprang hapadeng ki sngi ki ba bakin nom du jing kerman rekin pai syami namar hami kadan ka jing kerman tribe
be try be isnai ngi dwai na kabenta ki to ki long yeng ki long sam ki ba mat e ki jing tunju ki ba mat e ki jing pang jing sitam ki ba mat e ki jing dok ki jing kerdo metep pat ba mi ki hang no hnu ma ki dan ngi dwai ka ba mi ken ko kan rat dalau jong men sim jam men long hasan da jong ki men ker khu ye ki men pendap e jing dan kam jong ka jing ka jong ki tribe isnai sesisian ngi IT bat ngi buti ya kapor ka badang sa hakikti ka badan bor ka jama snow ka bangu ka jing ablai ngi dam ngi dwa ngi khat kar pahat ikni baro daga jingat bat ka jingkar man ka baskam haka kertang jing tribe unang penem jing Jesus Christ ni pan amen. Dog ni por ngin yo ban ngap no e jing rai ka bakerpang na ki khon samla jong ka palang tiek ni por nga khat iki bikin ai no e jing rai ka bakerpang ka jong ki ka kateng jong jing rai ka long perfect peace. Stay close by my side. Keep your eyes on me. Though this life is hard, I will give perfect peace in this time of trial, pain that no one sees. Trust me when I say that I will give you perfect peace, and you'll never walk alone, and you'll never be in need. Though I may not calm the storms around you, you can hide in me. Burdens that you bear offer no relief. Let me bear your load, 'cause I will give you perfect peace. Stay close by my side. You'll never walk alone. Keep your eyes on me. You'll never be in need. Though this life is hard, know that I will always give you perfect peace. I will give you perfect peace. ngi pau ka jing sngongu na ka benta jong phi ki khon samla jong ka palang ki bal ai ka to ka jing rai ka bakerpang ka jong phi ka blalong ka khubor yangi paro ki balayo snow mat ki blasngap ya ka
tu boleh nyo ban kerku ya pi lamba kesap ke bau la ya pi bau pinang la ke ban pendan buram yo boleh lamba kisngi ke bandang wan hagani ke por nginya poi no syagawai ke benta bat kata kalong bangin yo ban sngap ban syak skor no ya ke kubor na ke ketien ke jong ublai syab ngini ya syaprang dengan pendam gising tuai ko belai ko kpa jingi bah beneng mei ko kenrat ya lo jong usyakri uberat ujang ma uyang hagni ko por na gni ke jaka ke bekentang ke jong ma menyasam ya ke kubor jong ke jing shisha lembah ke ketien ke jong ma shisha kenrat ki jing pen kra ke long ke jing telat ba ke jing duna ke jong ukum upryo rengadwai ke jing pen janai ke jing pen sla ai bakan long na ke khat ke jing isnai ke jong ma ketien jong me angin snow bat ya ke bor ke jong ka hangi atau keran atroangin syashkor namar melong ublehi namar ke kertang Yesus nipa amen kebentana ke ketien ke jong ublei ke bangala puli ha ke besdang ke pli ya ki khmat ki bagan jaman sim ki jongi bangin yoi ya ke wei ke jing shisha kumnu bahap pedeng ki jing pengkiang bat ki jing khanglat jong ke jing ngendan ni ke jing long ke besngau skam ke jing long ke besngau tikna bha ya ke lasyai ke lashisngi ke jongi positiveness bat kani ke long ke phang pedeng jong ke jing slok ke jonga ha kani ke por ke kitab jing khen ke dei ke wei na ki kitab ke bahap hapo jong ki santali ki kitab ki basyakmat jong ke testament ke berem ya ke balatip ki kum ki kitab ki jong Moses lane Pentateuch lane Torah ki babon ki ngat badai Moses ublatho ya kini ki santali ki kitab ki basyakmat wat lagi dan ki baong da kum bai pat lane ki hypothesis kita ki jing batai ki bapher ya ke bangam kwa bengin nyatai hagni ke por ke lenong ke bakhat lai ke thu hangi kumno bakat ba ki kon Israel kidang ya syong dara hakadesh barnya ke badan haga riklau parant Moses ulajir ya khat arngut na ki khat arjat ki Israel ban let ban sentiat ya ke ri kanant Hashwa begin sedang ya kata kecing let sentiat jongki Moses kum unong yalam ula khat yaki bat ula ai haki ya kecing beta lani ka instructions ke ke bagi dai ban le ya ka bangin syam makal nong ka bakhat lai ka khat ka bakhat nyau ter ula ong yaki to khilet kumni syapang syathi to kiu syakata ka rilom to khmi ro ya kata ka ri ka bakumno bat ya kita ki brio ke be syong sa haka laki long ki bakhlan ni ki batelot bor ki ba khandiat ni ki ba bon ya ka khandau ro ha ka ba ki syong sa la ka ba bha ni ka ba sniu ha ka ba kumno ki snong ki syong ro la ha ki ying jan ha ki kot baskam bat ya ka khandau ro la ka ba don sbo ni ka ba lengki la ki dan ki ding ha ka ne em to long pi ki ba shlur to walam ro na ki so jong kata kari kini ki long ki jing betha ki jong Moses ya kini ki khat arngut ki nong let sentiat bat rengkat bat kini ki jing betha kini ki khat arngut ki lami beran na kadesh barnya ban sedang ya kata ke jing let sentiat ke jongki kabla shimpor hadu sau posngi ong ke ketien ke jong blai ki layat lut ki kendong ki kan shrat jong keri kanan bar okawai ki larung lut sigi dong ki beper jong kata keri kanan pada bagilah pendap ya kata ke jing let sentiat ke jongki kala dei ke por ki bakin wan pai no Moses ulalum lang ki pat lang baro ban snap ya ke report lani ke kubor ke bagita ki nong let sentiat ki dan ban ya tho oh kila terang dik ban yo snow ya kata ke kubor jong kata ke leng jing let sentiat ke jongki bat ke report ke bakila ai ke long haki lai teli ki benta bat kani ke long ke report jong ki ship hongot ki bla let sentiat ya ka bangin syam ha ka lenong ka bakhat lai ka khat ka ba arf nyo arf khundai
Ka benta ka benengkong ka long ka report ka biadai bat ka jinglong jingman jong kata kari. Kila ya ong shisha kata kari ka long kari ka baslay da ka dut bat ka ngap. Namar ka jing say so jong kata ka kendo ka long ka bahadu kata ka dekat ka baar penyo. Ka benta ka baar jong kata ka report ka long siapang ka jinglong jingman jong kita ki brio ki basyong haka. Kita ya ong Henry kita ki brio ki basyong hakata ka ri ki long ki baklan. Kishnong ro ki blaker kendro bat ki bakrau hang taru ngilayo ya ki khon u anak kedekat ke baar pupra. Kini ki khon u anak kidai ki brio ki bahe ki bajrong ki bakrau ki baklan hadu kata-kata. Ki brio ki bahyar pateng na kita ki ne film Hagaktian Hebrew. Lani kita ki ramha, ni ki ratba hagaktian kasi. Hagabelangan bau kolayat ru udai nak ni ka jat ka kenja. Bat ka bentah ka balai jong kita ka report ka long syapang. Ki nong syong shnong hagata ka rui. Ki long ki amalak ki syong sa hagarui syati. Hagarui lom ki syong sa ki het bat ki jebus bat ki amor. Ki kanan ru ki syong hagata ka duriau. Bat harut ke Jordan. Bat kat du kila ai ka tien kat du lani ka conclusion ka bakil ai ka long ngim don bor ban yelet kiu yelet persya iki. Namar ki long ki baklan ban yangi ka dekat ka belai puai. Hadian bagi kita ki shipongut ki nong let sentiat kila ai kita ka jing ya ka report ka jongki. U Caleb bat u Joshua kila mi syakmat. Ban penpau sa gajing Syam ke jongki. Hot aku menengkong kele menjur lambat kata ke report ke belai syakmat. Ba kata ke ri ke long shisha ke ri ke babha ke ri ke baslay ke dut bat ke ngap. Henry ke long syusyu. Tu ya ngin yelet kiu no shisendant. Ngin job ru yaka. Namar ngila biang-biang ban job yaka. Kabelong mar persya, ya ka jing snow jong kita ki weipat ki syuphonget ki nonglet sentiat. Ki paranget be na kini ka benta ngakwa banwan ra ki arteli ki jing shisha ki banganget mau belai ulapan pau ha ki jemat ki jing perkat ki jonga ki ban long ro ki mat jong ka jing slok ha kini ka por. Ka jing shisha ka benengkong ka bangio na kini ka jing ja ka long. Ka jing bom scam ka jing net. Bat kecing syaniat hau belai. Ha ka benengkong ka report ka begini sipongut ki nong let sentiat kila ai kala pen kemen sikat di yu upat ba ban yo snow ba kata ka ri ka long ka ri ka bedut ka dut bat ka ngap. Henry sendat ja kata ka jing kemen jongki ha bagi la yo snow ya kata ka kentien. Henry kepadai ka conjunction ka bayathu yaki ka belong mar persya bat ka bakila yo snow syakmat haba kila ong ba kita ki brio ki basyong hangta ki long ki baklan bor hadu kata-kata bat nginam la setia ban yele persya yaki haba ngi pai syakini ki shipongut ki nong let sentiat ngyo ka jing bom scam ka jing net bat ka jing syania ka jongki hau belai. Habakila yo ya kita ki nong syong snong hakata keri. Habakila yo ya kita ki ratba ki konjong anak. Oh kila ya syapti. Kila ya parnyang kriat ban yo ya kata ka jing jrong ya ka jing he mada ka jing kraw ka jongki. Bat ong syusyu ka ketien ka jong belai. Kita nyo ya ladi tangkum ki put hakmat kita ki ratba. Nang ta syusyu habagila yi belakir kan rok bahai kata geri keladan ke jing artatien haki kumnuken ken laban rong hapo jong kata geri ke jing yo ki bedan hageri kanan dakini ki khmat ki bakan jaman sim ki jongki ki khmat ki bakan jadok ki jongki kelapan artatien yaki sngosi ban perkhat bah ka bakum kata ka khlipmat kila kelat no ya ubelai. Kila artatien bat kila du ka jing syania hau belai. Nang ta syusyu abau pat lang layo snow ya ka report jong kini ki siponget ki bakila walam haki. Kila ya kiwen kila ya syaptieng ong ka ketien ka jong belai. Kila ya lenyar.
Bat kum balong ke rukam ke jongki kele knyom ikinong yalam jongki yau Moses bat yau Aaron bat ke bas ngau si ke long bagila bo udak jengkeli yau belai balai bo try ula walam yangi syakani keri bangin yap no da ka wat lam ki kelat ya ke bor ke jong belai ki kelat no ki kamba ke jong belai ki bo la le na ke benta jongki ki kelat kum no ba ulai ulai alam ye ki banjam leng bai ke duriau ke besau sesiang jongka ki kelat kum no ba ulai ula besai ki de ke mana ke riklau ki kelat kum no ba ulai ulai ya haswa jongki dauri shot deng men mit dauri shot o men sngi tang si osngau kita ke jing tho jong kita ki nong let sentiat kita lat na ke jingat bat ki do ke jing syania au ulai ki bo ka jing syania ka jongki hala ka jong ka bot pat ka jing la ka jongki ki pen syong nong rem ni ka jing la ka jongki tang haki ki baki yo da ka khmat ka bakan jado ki snow baladum ka lawe ka jongki parunget be ye ngenom bakla ban ong bahaga jing yat lenti jongi kum ki pangat ngimat yeshibon ki nadu dang red la hengi ke jing syai ba ke jing snow tho ba ke jing ke jangi kam long setia ke jing ke bangila ban ya klam kinu ke jing ba ke jing tenjo nadu bangila snow tho ke jing ba ki badan saudong jongka ke jing tenjo kilawan ban tenro ke jing ke jangi la ka long lembah ke jing pang ke jing sitam la ka long lembah ke jing duk ke jing kerdo kum ki khon samla ngimat iki precious ngimat iki jing tenju hak baya day ba jing samla ga jongi ngimat iki jing bom yo kam yo jam ngimat iki jing khuslai shapang kal lawe ki yeng ki sam ki jongi ki mat iki jing ka jing bom ya snu tho jing mut hapateng shitna ki khon ki yat ala ga jong kaman ka bala pen snu si bat pen khuslai jing mut iki kmi ki pa ki jongki masyap ting ki paranget be iet bayo haba kini ki precious kini ki jing bagi jing tenju ki wan ban tenro ka jing ka jongi masyap ting bayo ka jing dai ka basisha ka jongi bat ublai ka senjor ka telat bat ka swai no ngasiap ting ki paranget be iet bayo ngi long kum ki khon Israel ki basenjor no ka jinget bat ngi du no ka jing syania hau play habang yo kita ki anak ya kita ki rat ba ki bapendo jing kerman ya ka lawe ka jing ka jangi bat ngasiap ting ki paranget be iet bayo ngi bo udak jing keli yo ublay bat ngi ong balai try kini ki wanja yanga paranget be iet kawai ke jing shisha ka bang yo mentah ka long babon sien ngis ngau tho yo blai kat kum ki jing ja ha ka jing ka changi we understand God according to our life situation ngi pendan kami ke jing ja ki bang ye kendo kum ka atiar ban tho ka jing ba ba ka jing ka chang blai la blai upelat ingi ke jing pang ke jing shitam ngi ong ulong ublai ubakrau lada ublay ukar kui ka yeng ka sami ki kam ki jam ki jangi ngi ong ulong ublay ubabha handrei habangi mat e ka jenjar ka sosat ka lanat ka shipa bat habaki kim long kumbangi tmu bat ngi angnut ka no yar ka cinget bat ka cing syania ka jangi haublay ngi kedat no e jumut jumper khat jangi na kita ki cing bha ki cing kerku ka bengilamat bat ngi kampelet jingmut ha kita ki cing hagini gisngi ngila siya Quran batang syapang uni COVID-19 ngasyap ting ki parnet bein bayo kani kan penmat la no yangi bangin yo ya ka bor bat ka jing kraw ka jong ublay haga jing long brio ngi bishar ki jing bha ka jong ublay tang habangi dan ka keman ka snobha bat ngi artati no yo habangi dan ka shitam ka shipa kum bakal long iki sipongot ki nong let sentiat bat iki khon Israel ki bakalat ya ka jing bha bat ya ka jing kraw bor ka jong ublay lagi bakaloy ban khnyom yo habagi dan hapadeng jong jing bagi jing tenjo ka jing shisha ka baar ka bangi yo na kani ka jing ja ka long ka jing snow skam but snow tikna bha ya ka lashai ka lashisngi positive attitude
Ka jing snow skam bat snow tikna bhai ka lashai ka lashisni. Snow iet ban perkhat syapang Joshua bu kalap. Ki arngot ki syakri ki jong ublay. Hapedeng jong ka jing ki wem jong upat ba babon. Ki lami syakmat daga jing shlur ban aiman sim ki kon Israel. Daga jing shlur ki laang. To yang nyelet kiu no shisendand. Ngin job ro yaka. Namar ngila biang-biang ban job yaka. Kila ang syu-syu akal nong ka bakhat saw ka dakhat ka bapra. Lada utrai usno bha yangi on yelam yangi syakatakari bat on ai ken hangi katakari ka bedut ya ka dut bat ka ngap. To wat syap ting ti ya kita ki brio. Namba ublay udan rengkat bat nge. Hang ning yo I ka jinglong positif ka jong Joshua bo Caleb. Hoot kila yo I ya kita ki rat ba gi kon ki jong anak. Kila yo I belakir kan ros kambha ya kata keri penban kata kam shimla penduk jengkerman yaki. Kidan ka jing snow kambha bat ka jing snow tikna bha ya ka lawai ka bapernai. Kim dan jing artatin eru bakin yo ya kata keri kanan. U Joshua u Caleb ki skam ka jinget ka jong ki ho blai bat ki shania skam ka jing yalam ka jong u. Hang ning yo I ya ka jing long ka jong Joshua u Caleb ka blong mar persya ya ka jing long jong kita ki wei pat ki shipongut ki nong let sentiat. U Joshua u Caleb ki dan haki ya ka mensim jong ka jinget. Spirit of faith. Kat ba kita ki wei pat ki dan ya ka mensim jong ka jing bomnget. Spirit of unbelief. U Joshua bu Caleb ki dan ni ka mensim jong ka jing shlur. Spirit of boldness. Kat ba kita ki wei pat ki dan ya ka mensim jong ka jing syap ti. A spirit of fear. U Joshua bu Caleb ki dan ni ka mensim jong ka bo. Spirit of strength. Namar ki syania hau belai. Kat ba kita ki wei pat ki dan ni ka mensim jong ka jing telat bor no. Spirit of weakness. Namar ki syania hala ka jong ka bor bat ka jing la ka jong ki. Kat du Joshua bu Caleb ki dan ya ka mensim jong ka jing job. A spirit of victory. Kat ba kita ki wei pat ki dan ya ka mensim jong ka jing syaram no. Spirit of defeat. Ha kita ki rat ba jong keri kanan. Parwenget beit hapdeng jong ki dikisngi ki ba ki bangi day ban yahat lamba kadan kam yangi bangin dan ya kene ka jinglang positive ka jinglang ka ba snow kam but snow tikna bha ya kala shai kala shisngi ka jangi namangi dan yo blay bangi la ban syania ngin persyang ban kami ik ki babha wat hapdeng jing ki bangi day ban yahat lamba. Thomas Aquinas way niki philosopher ba theologian uang iki niki kentien ki basngo tenat ban perkhat. Uang to one who has faith no explanation is necessary. To one without faith no explanation is possible. Hagitu ki badan ka jinget amdan kam setia kanu ka jing batai. Andre hagitu ki bamdan ka jinget. Amdan jing batai bala ban pediang. Ladang inget skam bat ngisyanya skam hau blay. Amdan kam setia ki jing batai ke ka bangi dei ban le habangi mat ki jing bagi jing tenjo. Andre habangi telat ka jinget ka jing hau blay. Bat abangim dan ka jing syanya ka baskam hau shibon ki jing kali kan mi balai ka ni kan wanja syano ublay abangi dan padeng ka kim khat badanam dan setia kano ka jing batai lani ka jubab ki ban la ban penhon yangi kumbak lalong yaki kon Israel. Parunget beit le singila ban ong kat ni ki jing ngila dei ban yahat lemba ngem tep seki pat ki banginang ni kendo nang ni syakmat. Ki start wat benya jong ka kot ka khia ki ong bahkan sawan sa ka third wave jong u COVID-19 ka balapan syapting bat ka balapan khuslai jing mat iki babon balang. Andrai kum ki banget tongen ken mau ikani ka wei ka jing shisha. Ba ubelai jong ni jo ino sa yangi hakata hem jong ki jing bat ki jing do jing kermen. Handrai ngin yat lengbai kata hem jong ki jing kasam ka baar fly ka ong shai shisha lang ayat lengba ya ka hem ka surngio ka jing yap. Ngiyat lengbai kata hem
ngim te ying te sem setia kata katam ngim shang ngim sa junam ha kata katam Reini yat lembai kata katam syak weipat kaliang jung ulum ubadan kejing kerman kani ka khlam jung COVID-19 kan sado kan sadam no ka wei ka sngi bat ngin samat e kejing pelat ka jung ublai ha ka por bat ka ya ka jung u kijing snow si khuslai habangi du no ikibiit kibatan kijangi kin sadu kin sawai no ngamangi dan yo ublay ubaay ka jingkerman yangi bahaka akhir kasngi ngin saya syampat batki namar kata habangi dan hapadeng kijing bagi jing tenjuk ba medeng jang ka jing nginam syapting nginam artatin namar bangi dan yo ublay ubadon bor halor baro Snow ya hap hai ka wei ka ching tho ka ba ang kum ni. Don't tell God you have a big problem. Tell your problem you have a big God. Wat nam ya thu yu ublay ba pidan ni ka ching ki ba kraw. Re ya thu ya kita ki ching ba pidan ya ublay uba kraw. Ublay ubala ban syanya. Ba ublay ba ka ching ba ka ching isnay chung u ka yai ne chiu nam. Hapadeng jong kita gijing kemingi dei ban mahat akini kisngi ke bamanta tongin yo ya gajing long gajong Joshua bu Caleb gajing long positive gajing snow skamba ya kala syai kala sisngi gajongi wat langi dei bani kendo ya kita ki anak ki rat ba jong gajing la kalong lembag gijing pang gijing sitam gijing dok gijing kerdo gijing bam yo kam yo jam bat gijing ki babon jat nginom do jing kerman naman ngidan yo ublay uba ubala kular bandan rengkat bat ngi jionam dan ketua kecing ruai ke baang because he lives I can face tomorrow because he lives all fear is gone because I know yes I know he holds the future and life is worth the living just because he lives namar bau jisu ngalak bani kendo ikalasya namar bau jisu baro kecing siap ding ledo namar ngetip hon ngetip ubat ya kalawai kajing kalong kabakodor namar bu jisu parungit be ngimtip ke kemini kendo kalasai kalasisngi kajongi ngimtip se ke jing ke mangnang deban yahat lengba jo ne usnam arajar arpuai hendrai ka wei ka bangitip tikna kalong bo belai jongi ulang belai ubadan bor halor ke badan habanang sijrang pada kendau sitbian Ublay ba penyahat ya kejing ka jongi ka bamenta ba dia kejing ka bansawan ka jongi kani ka kubo lamba Joshua ba Caleb ka khat yang abat pi wei yang ini yahat lamba ikisni ka badang sa jong ka jing da ka man sim jong ka jinget ka baskam ha ublay da ka man sim jong ka jing slur ban jam syafrang wat lagi dan ki anak ki ba pentrim ka jing yahat lanti ka jongi da ka man sim jong ka jing job namar ngi dan ya Jesus Christ ubalang unong job ubalang ho Yohanes khat riu ka khat ka balai pulai ha ka perthai phin yo ka jinjar Hendrai tolong slurpi ngangala job ya kata kepertai ngin yahat da kemensim jong kabor om ka jing syapting namar ublay sim la ai hengi ya kemensim jong ka jing syapting hendrai jong kabor ong apostol Paul siti ka ba si Timothy nang banangkang dekat ka banyo Tungin yo jing shaman sim bat kabor banya sno lang bat unong rai shaman sim ha jing rai ka balai spa khandai punrio bat ngin rai da jing slur ngin ong ngin tur ngin syapting usyafrang kadeng bat ka ngin syak bakin kang pang snyat bat buram bat nongin ye yo ubat unong bisyar halendat ulo ngin tur syaka jing yale ngin tur syaka jing yale ngin tur syaka jing yale dasisha ngin sajab to bleng yo ban kerku ya kene ka kubor lamba ka ketien ka jang o agne ka por ngin let lang ublay ka jing duai baro ngki bangat langi dana ki yeng ki samne hakin gun ki jaka tong nya pendam lang ha ki jing duai ngin duai ngi aingu ya me ablay bamla ai hingi ya kene ka ketien ka baem bat ka bakodor ka jangma ka ketien ka bamalakat yangi kum ki bangat ba padeng ki jing ka bangi dei ban yat lamba ki ni ki sngi ka bamanta
ngin yo eka men sim jong ka jinget ka baskam ngin yo eka men sim jong ka bo ngin yo eka men sim jong ka jingjap ban yat syaprang ya gi jing bagi jing tenjo ki babon jat bagi ta kinom la eka ban pentelat penswai ban penting ya gi jing ka jangi rebingin dan ka jing snus kam baga jing snow tikna bha ya kalashai kalashismi ka jangi namar ngidan ya me ublay ubabat ya jing ka jangi ka bamenta bat ublay ubadep ro ya kalawai ka jing ka jangi kerku atua ya kini ka kubor ai bagan long ka jing ban ka bagan jaman sim nang kong yang nga uban pen snow badingi lang paro ki blas ngap bat ki blas shashkor ya ka Try be isnay. Dan angker ku lagi jong ki banget ki jong ma. Nangker siyan bor yaki. Ban nang ay bor kan ablay. Bagi nang la ban yat siya prang nagasngi siya gasngi. Dagajing yarap, dagajing yalam. Badagajing pensyat bor kajang mensim bakod ujang ma. Sngaw ablay kabangu kajangi. Ipan kini paro akakertang kajang cisu. Amen. Doblain yok ban kerku. Ia benda baru kita melihat ban pendap lembajang gini kepor. Gini penwaino ia jing syakri ke jing ia ublay. Dah kebangin ia soalan ke jing rai ke belai spak kendai pun rio. Jing rai ke belai spak kendai pun rio. Ngin tur ngin syap tieng. Usiam usyap rang. Kadeng bat ka ngin syap bakin kang. Pang sengat bat buram bat nongin ia yok. Ubat unang bisyar halendat ulo. Baru sau teli dekat. Jing rai ka belai spak kendai pun rio. Ngin tur ngin set ting usim usaprang kading bat ka ngin syabakin kang pansingat batbu rombat nongin yayo ubat unong bi syarhalen dat ulo ngin tur syakajing yalem ngentur syakajing yale ngentur syakajing yalem dashisha nginsajom ding pona batin jardashi shakin wan bun bana kumki tahu jisulaban balui lui bajem nut usha laki shrei lakin tang timen takashi tom pertengin tur syakajing yalem ngin tur syakajing yalem ngin tur syakajing yalem dashisha nginsajong disau dong kujin jartu yeng ban yalem nganyi yeng hapo dengam tingam babi kamen sim kajong ngatusyo kat pamon
kat badon ngim tur syakajing yalem ngim tur syakajing yalem ngim tur syakajing alem dashisha ngin sajong timen talasting kading nabangan ba lajem kijing shi tomban riwai ngalam ngaku men kado nut ngasum men simhi ban but ya uji sushalom kalbari ngin tur syakajing yale ngin tur syakajing yale ngin tur syakajing yale dashisha ngin Hagabawai no jong gani gajing slok kebatiang gajongi. To pelat ru rengkat bat gajing kerku ki babahatam gajong ma belai. Nagabaai ru gajing gabadap yang gajing utrai bu nong pendem jungi uji sukres. Gajing it ba kabapla kabamayan gajing belai kupa. Lam ru bat gajing slok kebatiang gabohon bat kabayai pensyat bor gajong umen sim bukhoi. To ai begini belong lai huwi belai gini syongsa lembat ngikum kabalang. Lambat ki bangat ki jami ki badan hangni hagari ki biit ka jangi bada keleng satlak ke perthai ki badam bat ki basyakriya me mentas du ki babam cukot ro amen.